Te ha ka jingwan jong ngi shatai ngi da peit kine ki judge hi, naduh kita mem, naduh itu i Karishma Kapoor bad u Taran Sir ruh. Nga da ïohi hi kata ka jingïeit bad theh mynsiem na ka bynta u Step. Ha ka por ba la shad shad u Step ka mut kitu ki pynkyndeh ka mynsiem la jong, ki shongshit, ki kmen, long itynnad te, namar ba baroh hi ki nongshad hangtu ka snem ka rta ruh u dang rit u khun jong ngi. Te ha kane ka sngi long ngi buh ka jingkyrpad ïa ki lok ki jor kiba na jan na jngai, kiba lah ban wan ïakynduh ban ïohi da khmat la jong ïa une u khun jong ngi u Step Jyrwa, ki lah ban wan ha ka 19 tarik ha madan Polo. Kino kino kiba kwah ban leh burom lane ban pdiang burom na bynta une u khun jong ngi ba un rah ïa ka burom ïa ki kur ruh nga kyrpad, ïa ki bym dei kur ruh kiba don ka mynsiem sngew sarong na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ki dei ban wan ha ka 19 tarik ban ïakynduh ïa u Step. Lane lada pdiang burom ruh ym dei tang u Step marwei ba wan, arngut ki wan, u nonghikai jong u Step bad u Step kin ïa wan lang ha ka 19 tarik. Te lada kino kino kiba kwah ban pdiang burom ïa u nonghikai khamtam eh, da khlem u nonghikai ka mut u khun jong ngi ruh um poi sha ka thong. Te nga kwah ba kino kino kiba kwah ban pdiang burom lane ban kwah ban ïakynduh ha ka 19 tarik, long baroh arngut ki hap ban pdiang lang bad u nonghikai ruh. Na ka liang jong ngi kiba ha ïing ruh ngi ai ka burom sha u nonghikai, ngi ai ka burom sha baroh ki nongkyrshan, ngi ai ka burom sha ki kur ki jait, ngi ai ki burom ha ki kha ki man, ngi ai ka burom naduh ki nongïalam jong ka state Meghalaya ruh baroh kawei, naduh ki MDC, ki seng bhalang kiba la ïasnoh kti lang, ïa ki bym tip ruh bapli Kynrad ban bud ruh ki la ai ka jingduwai, ngi da sngewnguh haduh katta katta namar nyngkong hi ngi buh ïa U Blei ha khmat, ngin sa leh kiei kiei baroh khoit, kan long ka jingjop.